ki prashnong perthau ki paradok prashnong ki parakasi khara tikane ka kam message nga pha shepi kum ki longkmi long pang rakrapat ret shepi ki pajba ki bin nongpet nong jungo e kane ka jingkren ka jingpen mau junga but sopa ban share se ki pajba paro omba pinshu satgulu tang halade lane pinshu ba tang halade re samlem se ki parlok jongpi ya ka e ka ba pi pi sungu yap ba de ka e ka ba pi sungu dei ba phin le ya ka mon ka ba ublei ulandep ai yang ai pi ya ka jumut jum perkat ka jing start ka ban kong e ngakwa ban pau se pi bang kum mangala de kren na ka por se por leng ba ki video ki bangala set mi leng ba kana ka dustur ka ba hikai yang ai pi ka ba hikai ki khun sama junga jung pi ba kin kit khun rei ba kin pen kit khun rei ya ki paradok persnam tengo wer bat ngakot kumangala lep kan se khamat ba suba inda ya pet bat ya ti jliu no ya ke ei ka ba bale ba ki khun samla la ta ka ying jong no ro ngam ong tang ya ka ying jonga ngane tang ying jong pi ri tumin ya pet no in ya purthu put no ngin ya wat no ya ke ei ka tan rai ka ba ka jaj bru ka si jungi ya ka ba ka longi kristan ka jungi kikit khun rai nam ta ki long mi long pa nila ban thunum nila ban ut ban nyam bat ban tim ban tla hiru ye ki khun kan thei pha kadakai pha kanuti pha ka khun tam snen ka khun sorong auria ka ba pen susi yang ki kimi ki pa ki bela kha ki bela pun ki bela pa lapsa hadu bapanda he bapanda san panda rangba kini ki kintin kimi nakawai pakawai kalong yeng pinnom la lat hakne ko rustur kasi jungi ka ba lengkar kumang la dep kerja khamat nyesrim kum ki mrat tikini ki mat ki ba ngawan ra sepi ngapen kan mau sepi kum kita ki long kemi long kapa ngara kwa hir ngara terang hir ba pindakan mau dongong ya kan ba a babale ukun jenga upin kit kunrai a bale ka kun jenga ka kit kunrai ni dei banti no kan ni dei bon wat ya ka ei ka tan rai kan ka ei ka tau ka ba chan baro ka wei ka meklia sisin bo udei ukasi ukit kunrai lut hoi ula bondon ka wei ar ka long ying naka chispa ngatharai lane naka chisnom kila ban light ka wei ar ki long ying ki bom la a ki bom yo khunrei ki bom sha pen kit khunrei ki bom lek pen kit khunrei henrei ngong ye phi kumbang la de kun sakmat phinom na light ye ka klimsi haswa pan yo ya u ne ka bapaka la ne ka ta ka original nila depan nyalong niuti sekwi la kan thei ni sinang ti kani ka bangawan ra mentapa ngakarpat nam ta ki kimi ki pa kan mentoy ayu yang ai phi hoi nga tengah pat long pa man yo man riban sumar ta ki khun ndrei ngalamat bat ngandalai i hiru ya ka long ying ngosem jom ka jat berkosi juni ka jat ke pra leng ba kan ka jing pedkit kun rai ka kmi ka tim nyal ka kun bat ka kmi ka tim yelau jong kun kitim da kasi kasang kitim da ka jingban ben ni ki kun henry kim tipat la ban long ulong pa la ban long ka long kmi kabalala ban kha kabalala wat ban psa kabalala ru ban long upastor la ru ban long upadar la ru ban long kinong yalam baper jong ka san perthei jong ka balang dan jong ki kinhun balang jong ki kinhun baper ngala ban ong ba
kum kita kisang ki baper nila banlong kita gini ngalam nila banlong to kupa kai nila banlong to mama lan to kunyi jum kata ka jaj jum kata ka sker jum kata ka kur ka jaj bangala basensyar ki kendo ko siap ngala basensyar ya kata ka jaj paro kat ki badon subuh ngan ai noksa na ta ka jaj thuni ngala basensyar ya ka jaj thuni paro ko wai ubadon cheset ni ru ngala banlum ubadon chemi ni ba shane shatai ba nangne nangtai ngila banlum yuta ba ko kiper ke persnam manga ma phi ni dang yalong sikur ni dang yalong sido sisnam yak ta ngala pande henry ngong ya phi balai nyimpet pat ya kan cingkit kunrai balai nyimwat ya ka daw bo balai ka pang kunrai balai kan ka jingpang kit khunrai bat kan ka jingpang pen kit khunrai bat ka jingpang sha be lok bat ka basha sha I lok kini ki saut li ki mat ngakwa ba kum ki kimi ki pa kidai pana ti jiliuna kan mentoi yu ngin sempat ngin banbeng ngin tim ngin tela ya ki khun jongpi ki khun jonga ngakerpat dak baburam ni pi ki kimi ma ho nga I ki kimi ki pa nga I ki man ki para nga I ka ribet ki jet bru nga I us no thau tang ba kren nya kan kentin ba bare pi shu tim shu tela ben chuko kat bayi kat dau bat dia kat tenrai ke paka ke original ke bleu lo de kurku ya Abraham nam tau Ishak namar ka ktin go jong blei kala de ben kren shai ba u Ishak u dei u kun jong ga jingkulal jong ka Sarah ba Abraham kikini kikintin kum kikimi kikpa ngakwa ba pinda perkhat janai pinda perkhat ban shim ya karai ke senjam bat shim ru ke kabu kum kikimi kikpa nila man palis kun nila man panang pastat nila man penyo kam jam tang bakane ko ipan bale ninang tang ban pa school ninang tang ban ai kam ajam ninang tang ban phe khlo siap ninang tang ban le e ki ba babaro niebe rikane ke jingma kalong bat ka ap yangai pe ka bahakmut bat hakmat ka jingjan jartra na kapor jong ki kimi ki pa nalor ba phi kit khunrei an hier pateng pat shapi nadu tangrit phi pek khun pek kseu hadu ba ki khun pateng jung phiro phinang yo pek khun pek kseu khlentip pa khlentip ba u pa ka ying bakit pa khlentip ya kata kami ba kanri kan kutup ki khun ngong ya pi ba dang kham start ka we ka yer ka bakutup ya lagi jong ki khun ban ya ka jet beru si jong kane ka pau peleng pau penreng ko hai ki selamat jong iwe pe iwe I long ye jong ka jet beru jong no jong ka jet beru Kristen kataru jong ka jet beru Kristen omba jong to Muslim omba jong to Pharan om jong no ru rei jom kata ka jet beru Kristen ka bakar pang tam ni khot yala de ngatharai bat ngalamu dur hiro baling ba ka jingkam ga jungi bat ki jingso khlo ga jungi kata ka jet beru ka bakar pang de nak ta katau bangila suhok ngila slow ba like nangi
on bakar pangsu tarai ndai ken mau yang kini kimat ki bangalanda pan keren nganam la ban patai jrai ya kata nganam la ban patai sai baro khot ya kata hari tongin dayati shwa bat ngine perkat sani shwa nin nang penmi naga por sekpo bat nginang yakran naga por sekpo kenang ba mapi mangang ngine yo jimut nako bikasi syako bikasi bat nako bikapor syako bikapor bat nako bikasnan syako bikasnan kenang ba nginyo ya kata ka musim rang ba nginyo ya kata jimut perkat ke janai tinggal kwa ba ki pepet ki bajko ya kana channel jonga ke bang ai kerteng walabok soba share si kilom pengilom pa jong ka jela pro koi ngam don kam ba pin subscribe ngam don kam ba pin share ba pin like ba pin subscribe endringa ngadon kam ba pin share ba pin le da ka kam nam ta ying ka sen jong pi om nagam ta ka spa shmet jonga lane nam ta ka ta ka channel jonga ringa don kam tang ba pin ngap ba pin pej ba pin le ye ka kam ye ke e ka ba dei pan le kum kilong kini long pa kan mentoi yu ngalade ongker ngalade pen kara sakmat kan mentoi yu bangin na tim da ka si ka sang ba bangin iben isi ye ki khun ki tina jong habangi khai ni pun hi ni psai balai bat ngimla banti la pang sitom nyong kun kit chautal kit seno kat ka bangi sobit kat ka bangi soban ban ong bang kat ka ba ka spa ka don nila ban kit kat sebangi sodon kam nila ban kit ban ande ngong api pale kan ke cimpang jong ka jingkit khunrai bat ka jingpen kit khunrai ka long kan cimpang ka bakrau tam nam ta ka ri perwajit beru paro shitlu jong ka jelam ya khalya tinga ngit skam lengba kan ke jingpen kan mau jonga to ai bo u bomon un le bat ta bomon ai un tim yana tang makin mau kumba ka khtin ka jumplay ka kren ngami na me bat ngan phai sheme bat sa ka wei ka ong ngan kurku ya u isak namar u dei khun jong ka jingkula ringan tim ya ukun jo kamrau naba ulong ukun jong ka jingtim ngan kurku tang bangan kurku ka jingtim nrayu isak ngan kurku de ka jingkurku namar ka de ka jingkula ditang kini kupris